Ani rila mo pimine ay kumne. Bagay sishti te ngasuan kai pipa pimine ay. Oh, ngaru kumju nga wan kai na yung jong perlong. Tate dadai ba ngalik kai si yung jong pi undon breu. Tate kamar nga hap syong marway ha berenda yung jong pi mo. Habda kum tahi habab piwana ka por boblon breu te. Kini ki ibro syukran kai kat bab piang berban shisha te ladai penekol hi. Don kam hi pan kang kai teng teng ban pangat japing. Te ahang ni pring surok ya pi syong nanti pan yo ya kran kai teng teng. Te image jong pi klan. Oh, itu le basu klan bet. Om Jupang hire, om yo I dangadan si ru, masuan butin bet. Lek kum bangadan kelung kenat kum lek jong ite. Emrila, beli pi ong do kata. Kade ki syate, ka kami ke ba ite mesim ela ka jong ka khon, ka julong kum ta em. Perthem ta te pansu shani than tang ki perlok kamlong ka ba singan. Pada kata ke perthe kamlong ke basinga ban shani ke perlok. Piru pidi uparlok te. Kemudian piru kan kiar no. Kamdei pi kum tarila. Balai man pangakreni kini ki iki ibaro pisu sutu bakla be. Pihi bahikai pihi baong. Kemudian ayu pimur kran si siapa ngam stu. Pe chine ngomod ban ong. Umdei ba pi kiar parlok no yangani yano yano. Namar ki parlok jong pi kim julong kumba sutu bakla ma pi jing ong jonga. Ngaya tu ya jing shisharila. Pi pi yo ya ka kami ka ba itam sim. Kawat pi hangno ba pi don. Nrei pipi sutu te ya jing koridor jong kami. Hadu kan no ikloi ban IT ya la jong jing im tang na benta jong pi. Ngakwa terila pangan yo kum ime jong pi. Ngam la syo ban set ya jing yo I jing yo sngo ka jonga. Ya jing le bah jong ime jong pi. Ya pi barabo. Hey pi yo I but hey pi yo sngo. Mar kum na pi la ban tip but yo sngo ya kita jing le bah jong ime jonga yanga. Em lada ngam yo ini yo sngo ngam nam la ban patai stat ban patai kluman pi ndrei ngam patai gat kum gajing yo I ba gajing yo sngo gajonga ni smut nam jabing parlok kan thei kum ju parlok shin rang kum ju kum no phimya that yang ya phia sneng ya ka khun ki bro nana re manga te nga ha ka mon jong ki ngam de shu te ka khlong khna ka barang sha sneng kum ni ha ki parlok baleri la pi ongum ta ho ngi de dang si parlok ndrei ni de si para hatrai bat lada pisiam yaki jing bakla jonga sneng yanga kum men jong pi bat pecheneri la ngamot ban ong yaki bang ong ne ba ngamla shu ban set pas ngap tang haledi yo da thui kata kanan tham chu shu ne ka jabing jonga rila ngan ya thu pi ya kata kan kata ya kamen sim jong pi om yak ban pen phnam ya ka jabing jong pi to kata risang ya thu kan snap ka pangala e snap cheneri la ngan ya thu pi tangba wadom pat ken bunsin habang ale sing jong pi ngam ju phone net text namar ngakwa bangan one surprise sing jong pi hanrei ngalapan pani image jong pi ba iju play di ka bible iju duai pitip I duai na banta jong no na banta jong pi ban na banta ipa jong pi iklet pat ban duai na banta la de hato kamde ka kami ka ba itam sim ya pi ba de ipa jong pi ka klet ban duai ya la de ngam pat julap kum image jong pi iba ya laga jong ka khon pari ipa jong pi kibala ya jengai da khat snem henrei ha ki jing duai pat long kumba don lem don kan te rila pitip e shapang jong ipa ba image jong pi ho ngatip baling ngam tip ya la ujong kpa wat lai im dar rikat ipa ilong ibabha basbun ngam thrai ba ipa ilong kum hime bau mushkran ka ju shika ju min mit ru ka ju min step ru ka ju ngasutu rila phimdon jing tip e shapang ime ipa jong pi dang kam tip mangai pi oh pi kam tip ma pi mo ubreu banenga ka trai khun ngalas thu menta ba ime ikam shini e pi banenga ka khun to labiang rila ap se om dan kam kanite umlong shu pangandang buteng warla im sngabro ngahaban yathu no yakjing shisha warla daka kmi jong I kamsha
ngade bani thu yo la padir kapor Rila pide mas ngam bej menta Cuk, pelat buat pada ngah. Pesene Rila inde ba ngathap dusman ni phi ngathap i phi de jing i ngakheng kum umman namar ka banga ya thu i phi jing sha pim jusngap pesene bio phin sa be ko por pesene banga le ching jong phi